Katkum na kilat patai kubor kawe ke Jingjia ka wasmusyar kai kalapau perthai ha Begusarai distrik jonga jela Bihar. Ha ka bawe Dr. Thok ula seng ya ka sumar badle ya jing sumar ya ki kentai ki ba armet. Une u doktor ubam don jing nang jing start ha ka kam sumar ula shet jigi longjing ki baduk da ka bakam baude u doktor ubat tebit baha. Ka Jingjia ka wasmusyar kai kala jia po ka negasnong. Ha ka ba une Dr. Thok ula le ya ka surgery ne puj ya ka we ka long kemi ka ba armet haden ba ula pe ya ka video na po YouTube katai ka nongpang ka dei ka tip kuteng kum ka Amrita Kumari ka balai pos nam kerta na kasnong Arjunatol ka badan Hacheria Bariarpur Block kala syak sumar ha katai ka sumar ha ka artrik unai wing ba kala klat no ha ka janmet jong santrik unai wing arajar arpsau. Ka para jong ka Amrita ka Kajal Kumari kala kena bau teu doktor ula le ek tega surgery hadin ba ula pe jaga video ha YouTube kala benrap ru ba ka tega surgery kala ne adu arp sau kenta une u doktor masen yui ba ka nongpang kam idon jikermen shu ba kan em bak ula pet kerat no ela de da ka baj kane ka Jingjia kala padmi ka jigbitar ju kinong song snong ki bala kena ba ka borsen shar snong kala le klamakor ba ka to ka nitli ki hospital Thok ki bala terikam ha ka headquarter jong ka Khoda Wanpur Block ha ka babon na kiteg de na ka jingdon jingedei jong ki doktor bat ki try snong hadu kane ka kubor ompan yo jingtip bala syakam yo ne Dr. Thok Henry ka jingtoket la yo jingtip bakala ya Isyakmat.